Hi paralok baroh. Kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel jong nga. Te mynta ha kane ka por nga kwah ban hikai ïa phi kumno ba phin tem jingrwai na u KG. Kata ka mut kumno ba phin bat ïa u KG. Namar lada ngi tem jingrwai na u KG, ngi hap ïaid lyngba na u G, u C, A minor, E minor, D, te kumta ter ter. Te ngan hi mynta ka por ngan pyni ïa phi kumno ba phin bat ïa u KG, kumno ba phin bat ïa u KC, kumno ba phin bat ïa u E minor, kumno ba phin bat ïa u A minor, kumno ba phin bat ïa u D. Ha kano ka rukom phi dei ban bat. Te mynta ngan hikai ïa phi nadong shadong. Mo. Te mynta ngan hikai nyngkong ïa phi kumno ba phin bat ïa u G. Ïa kane ka video jong nga, nga hikai khamtam ïa kito kiba don interest mo ban play guitar, ban tem guitar. Te khamtam ïa kito kiba dang sdang kumno ba kin bat ïa u key, uno uta u G, uno uta u C, kim tip. Te na kata daw nga kwah ban hikai ïa phi kane ka video jong nga. Te mynta ngan pyni ïa phi syndon uno uta u G, bad kumno ba phin bat ïa u G mo. Une u dei u G. Une u dei u G. Hashwa ba ngan pyni ïa phi kumno ba phin bat bad kumno ba phin tem ïa u G, ngan hikai nyngkong ïa phi ka kti. Kane ka kti ka diang ka dei, une u dei T, T ka mut thumb. Mynta pat une u thumbs, une u dei u kti number 1, kti number 2, kti number 3, kti number 4. Mo, une u thumb, T ka mut thumb. Une bad u kti number 1, number 2, number 3, number 4. Te mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin bat. U kti number 1, an kine ruh ngan kwah ban hikai biang ïa phi. Ïa phin tip kine, kine ki dei ki first, ka dei ka fret kaba nyngkong, kane ka dei ka fret kaba ar. Hangne la don em ki line hangne, kane pat ka fret ba nyngkong, te hangne dei fret ba ar, hangne dei fret ba lai, fret ba saw, fret ba san, kumta ter ter. Mo. Te kumno mynta ngin bat, ngan pyni ïa phi kumno phin bat ïa u G. Haba ngi bat ïa u G, hangne ha fret ba ar, phi ïohi em, ha fret ba ar, ka kti ba nyngkong, ka kti ba nyngkong, une kti ba nyngkong, ha fret ba ar, ha ka string number 5. Namar haba ngi khie, kane ka guitar ka don hynriew tylli ki string. Te une string ba nyngkong, sdang mynne shapoh ba rit, string ba nyngkong, string ba ar, string ba lai, string ba saw, string ba san, string ba hynriew, don hynriew tylli mo. Te kumno ba phin bat ïa u G mynta. Ha kane ka fret ka wei ar, ha ka fret ba ar, ngin bat ïa u kti ba nyngkong ha u string number 5. Te u kti ba ar, une u kti ba ar pat, ngin bat ïa ha ka fret kaba lai ha u string number 6. Uba heh duh shajrong mo. Te une u kti kaba lai pat ngi bat ha ka third fret hi, hynrei ha u string uba ar. Ne shapoh duh ba ar. Te une u kti number saw ngi bat ha u string, ha ka fret kaba lai hi, hynrei ha u string uba nyngkong. Ne ba haduh, ba haduh duh. Peit ngan hikai biang sa shisien kumno ba phin bat ïa u G. Une u kti ba nyngkong ha ka fret kaba ar, ha u string number 5. U kti ba ar ha ka fret kaba lai, ha u string number 6. U kti ba lai ha ka fret kaba lai, ha u string number 2. Te u kti ba saw ha ka fret kaba lai, ha u string number ba nyngkong. La ïohi tharai. Te ngan hikai sa shisien mo. Ngan hikai sa shisien kumno ba phin bat u G. Ha ka fret kaba nyngkong, ha ka fret kaba ar, ngi bat ïa une u kti ba nyngkong mo. U kti ba nyngkong ngi bat ha u fret ba ar, ha u string number 5. U kti ba ar pat ngin bat ha ha ka fret kaba lai, string number hynriew. Te kane ka kti kaba lai pat une, kti ba lai. Ha ka fret kaba lai hi, hynrei ha u string number ar ba rit shapoh. Te ne u kti ba saw pat, ha ka fret kaba lai hi, ha u string ba nyngkong. Kata ka dei ka saw jong u G. Te mynta ngan kwah ban hikai ïa phi sa u C pat. Mo, u C. Une dei u C. U kti ba nyngkong, une u kti ba nyngkong ngi bat ha ka fret ba nyngkong mo, ha kane ka fret ba nyngkong, ha u string number ar. Fret ba nyngkong, string number ar. Te u kti ba ar pat, kti ba ar, ha ka second fret. Ha u ksai number saw. Tu. Te u kti ba lai pat, ha ka third fret, ha ka fret kaba lai, ha string number san. Kumtu. Man hikai biang mynta u C, kumno phin bat u C. U C pat, u kti ba nyngkong, ngin bat ha ka fret kaba nyngkong hi, hynrei ha u ksai uba ar. Te u kti ba ar pat, ngin bat ha ka fret kaba ar, ha u ksai uba saw. Uta. Te u kti ba lai pat, ngi bat ha ka fret kaba lai, ha u string number san. Kumta. Te mynta ngan hikai ïa phi u E minor. U E minor u long ba suk bha, tang ngi pyndonkam tang ar tylli ki kti, kata ka kti number ar, number lai. Mo, tang ar tylli ki kti, u E minor uta, ha ka fret kaba ar hi baroh ar tylli, te ngin bat kumne. Ha fret ba ar kti number ar, ha kti number ar ngi bat ha u string number san, ha u fret ba ar. Te u kti ba lai pat, ha u fret number saw, sorry, ha u fret number ar hi, ha u ksai ba saw. Tang kitu. Ngan hikai biang sa shisien mo. U E minor, kumno, u E uta u E minor. U E minor, ngi pyndonkam tang ar tylli ki kti, kata ha ki kti kiba ar bad ba lai. Ta ha kajuh ka fret hi, ka fret kaba ar. Ta u kti ba nyngkong, u kti ba ar, ngin bat ha ka fret kaba ar hi, ha u string ba san. Kumtu. Ta u kti ba lai pat, ngi bat ha u string number saw, ha second fret. Kumtu hi. A minor pat. Ta dei A minor. U kti ba nyngkong ngin bat ha ka first fret, ha ka fret kaba nyngkong, ha u ksai number ar. Ta. Te u kti ba ar pat, ngin bat ha ka second fret, ha u string number saw. Ta u kti ba lai pat, ngi bat ha second fret, ha u string number lai. Kumta. Te sa shisien ngan hikai ïa phi, kumno phin bat ïa u A minor. A minor pat ngin bat u kti ba nyngkong, ngin bat ha ka fret kaba nyngkong, ha u ksai number ar. Te u kti ba ar ngin bat ha second fret, ha ka fret kaba ar, ha u ksai number saw. Kti ba lai ngin bat ha second fret hi, hynrei ka dei ha u ksai number lai. Ta dei A minor. Te mynta ka raw jong u key G ka dei kumtu, te mynta ngan pyni ïa phi sa kumno phin bat ïa u D mo. Ta dei u D. Une dei u D. Te kumno phin bat ïa u D. kti ba nyngkong ha fret ba ar ha u ksai nombar 3. Te u kti ba ar ha fret ba ar hi ha u string ba nyngkong. Te u kti ba lai ha u fret ba lai ha u string ba ar. Kumta. Te ngin hikai biang mynta u D mo. U kti ba nyngkong ha ka fret ba ar, u ksai nombar 3. Te u kti ba ar ha fret nombar 2 hi ha u ksai ba nyngkong. Te une u kti ba lai, une u kti ba lai ha fret ba lai hi ha u string lane u ksai uba ar. Kumta. Peit ka raw, mynta nga la pyni ïa phi kumno phin bat ïa kitu ki key. Te tang katne hi ka raw jong u key G. Te mynta ngan ïaid raw, to phin peit. Ka rhythm pat one two one two, up down up down. Kumta. G, C, E minor, A minor, D, wan biang ha u G. Te mynta ngan pyni ïa phi kawei ka demo ka jingrwai kaba lyngkot. Kumno phin tem na kine ki key, lada phi lah ban tem, lada phi lah ban tem tang na kine ki key ruh, tang lada phi lah ban pyrshang bha ban tem tang na kine ki key ba nga hikai ïa phi ruh, da ki phew hajar ki jingrwai phi lah ban tem. Te mynta ngan pyni ïa phi kawei ka jingrwai ban tem na u key G. Ïa nga lamler. Namar ïa me la pynrem. Ïa nga la biang. Ïa me la kyntait. Nga la ïoh jingim. Mynsiem ma nga namar me ïa me me pa. Ha ka phareng pat. I'm forgiven because you are forsaken. I'm accepted. You are condemned. I'm alive now. Spirit is with me because you died and rose again. Te khublei shibun, tang katto ka la kut kane ka video kaba mynta. Te lada phi sngew ba kane ka video jong nga ka ïarap ïa phi, te sa comment, sa like bad sa subscribe, khnang ba ngan ïoh ban hikai biang bun tylli ki jingrwai bad bun tylli ki key kumno ba phin tem ïa ka guitar nangne shakhmat. Khublei shibun. See you next time. Bye bye.